ka Ribhoy Synod College kabadan ha sites ning Ribhoy District kabala itu da ka nehu bat ka embos ka court admission na ka benta ki samla buli ki bakwa ban pendam ya ka 10+2 ha ka arts bat ka Bachelor of Arts ya ki jingte ba kambnya pila ban pun ha ki ni ki number pra hinyo pra nuat henriu kendai pra lani pra iwe la iwe kendai hinyo kendai san pra leishibun Daka basyong kelain mungor haplau ke Umsning Town Dorbar Auditorium Hall bat kumju daka signature campaign penlong kipat ba ke Umsning constituency kum kadak ban kersan lang ya ke jingdawa ke seng VPP ban penbet ya ke reservation policy bat kumju ru ban penpau ya ke jing persya bat ke jing penrem ya ke sorkar MDA 2 halor ke jing pempediang ya ke jingdawa ban penbet ya ke reservation policy Hakatei ke sengi lai poi ban kersan bat ban isim bentalang daki kenhun seng bhalang ke bak kenthum ya ke Confederation of Ribhoy People CORP bat ka hito lai poi ban aimen sim shushu ya ki ba daki nong yelam ba khmat ke seng VPP ke bak kenthum yu Dr. Ricky Sengkon ubadeu General Secretary ke VPP baru Dr. Bats Kem Merbo spokesperson ke VPP bat kumju ki ba ki balaya poi ban isim benta Hakatei ke sengi. Ni don angni hagani ka boru kawai na kitau ba dausang balai bingi song kumne bingi hapanya don kum kani ka jingya ki kadehi kani ka dau aba ki sanpus nam ki braya nado ba ki sedang abang im don ka jingi ijingai ni shuyat nomwer bat ni boy hadu kani ka benta hadin sanpus nam bangi daptang ki jing duna batang ki jing deko kat shabangi phai Bat haba berkat le ya kalawai ka bansawan kalong sisa kalawai ka bamdon ka jingkermen kalong ka lawai ka badum khamtam na matagi kun samla shenrang bat kanthai bat kumta ngi kum ka party nado bangimi komang ka party jongi ka yeng nagabanta ya ka ban pen empat ban pen bha bat ban pen kaladur ya gani ka ri ka ba eight ka jongi aki penta ki ba pher aki tnap der kam ba pher bat kumta Aga por bengi shakmat aga banyak khun ka election ru kawai naki election manifesto ka jongi kade aga bede bat kane ka reservation policy bat kumta kum ka party ngem shim na somthat waradien bak election gladep namar kadi ka mat ka bakongsan ka bakta bha ya kalawai jogi khun samla shenrang bat kunthai bat kumta kum ka party iong ba la ka sarkar kamle Emban se ya kapan ya chapran ya kapan kentu ya sarkar bakan ne ya kapan deviang ya kapan penbe ya kaneka reservation policy kabangi kum ka party ni soto kalong ka policy kabron shibun kijing deko ya baki don kijing duna ngiran kam pan penbe abadon ke no ka jing deko ngi thrang ya anot ya kapan pen bhabat ken Mentau punya kena ke trailer raga jeep kadon hapadeng ke jingduna ngingi ong don kam dan grenswa ya kani ka mau ban penbet ya ka bersyakmat kani ka trailer lai kan support men batin na ta da ngi sami no na tu ka jingelang namar bagi snotho kam don jingmot bagi nya kren ya ka ta roster system lada ya ka reservation policy ngem ya kren kumta na kaliang jo ka party ngi sami no na ka tu ka jingelang bat ni kum ka party o ka jingi lam ka jingi ba aden ngenya beteng ya ka ni ka jingi khi ka jongi ba aden ya beteng ya ka to ka jing sha ngan klam sange tat anda ka sarkar ka khot bat ka penbait ya ka ni ka benta nga kentui phi ka ki pat ba banyai kersan ya ba aden ya ka party bat hot ya baro ki kan ka jaj benre ka jongi ka dan kam hi agan ka por pangin phai khamat shoblai kadai nam ta samla ngimde ka political party re ngide ki seng halang nam ta ngipet bakano kaba ka political party ka shimni ke issue ka badai na ta ki khun samla ngikloi ban krishan ya kata na kadai hagno ko por tina kaliang jungi yiwan ya ka bang yo ihi ba kumuno yalam jongka VPP iba adan basai wat idon hapdeng kajing syajgen tina kaliang jungi kum kaseng nilalek banyak kendu i bat kum juru hagne
ka step government ta hiwan nam ta kani ka jinglong ka jing pelong jong ki dekot jong kani ka BPP hang ne po umsding naga benta ban persian new i sisya ya kata ka kala don kam naga benta kumno ban penthmai no lane ban revive ya kani ka reservation policy namar yo i bakalong ka ba expert lane audited namar kata ka don kam ingi ban persian namar kani ka dei naga benta ki kun samla ki jongi ki bodon hakne kari ban kajat ban riu jongi lada mangama phi kum ki pat ba gim shim ya ka ban yaki mono ban yaki namar ngai i ba kitu ki MLA ki bang ladap jit ya kita gisangut kepada Polri boy ngam padi wairu bong kren habe egene haga por election kiwan pen bij ban kren ni reservation policy hanai ngam pani hadu menta bo wairu bon kren nam takane dena takadau naglang jungi kum ga confederation of people yiwan ban kesan ya kane kajing yalam lane ya kane kajing kuman ya ka bagani ke sarkar kalale ka sarkar MDA habangi peja ki social media ngi Mamas nyui banda kalian jungi kum na pori kasih la don kiba penki lani kiba crunch pangani reservation policy ki seng halang po garo lani kinoylam ki MLA garo ki yang banya persya nyui kongres persya ki gui persya hai nang ne na pori kasih dan tiaji omdon sei kita kita kinoylam jungi hajing syang ngimdon kam kumbangiwan men step ang taying ge jogge ngimdon kam mar ki dei maki ki legislature kila tiplot ka an ka kanon hajing sya ki dei maki ki ban kren mdadon kam mangi ki pajba hanai balik kim kren kini ki baro kalong tang na banta makile tang nam ta ka jing muntoy ge jogge tena kalian majongi laga de kadai ka bakta hi na ka banta ka judge ben reo ka bakta hi nam ta ki khon ki hajar jungi nagla jungi ka kam ka confederation of river people ngin yang bandile persya tangini ki tin bakendia kumlai shi ka kam penting jongki ya upai ba hatu ngi ki khasi ki baladu ya kata ka bha ka ba ngi dei ban yo katkum ka bha katkum ka jingdon upa jongi hatu ngi la ya le persya hatu ngi la le bom le sho e ki briu hatu ngi la puan ra ya katma jai ben riu san posnem ngi la im ha lor ka jing pendu ya ka hok ka jongi henry ngim sem la le kumta te balai ki paralok karu jongi kin le kin wanra ya kata ka jing ya pher jai ben riu lada ki jai ben riu khasi jongi menta kin yo no ya ka bha ka ba ki dei hok pan yo hatu ka shom hok ngam ngai ba ki jai ben riu dan ki parlok jongi na garu he ken long ki briu ki ba lingkot ka jing mo ka jing pakhat ki briu ki bom so tho ba ki briu ki ban ki ba shit le ngam ngai ya kata karu kom batai jong ki katu ka ni ki riu rang ba nong yalam na san ki nong yalam na kaniga briu nya trap jongi da ki ba ki op ba kan don ke jing ka umsnam ha ka jala ka jongi kiong balada kan don ke jing umsnam kan wan sakata ka union territory kita balok fight kidai tang ka jing penting ke jongki khnang bangi ngin singap jarno bangin kubum ya isintur ki jongi